Unong ilam ka UDP ubadeiru MLA kanong po oba Meryl Bonds negasngi ula ai khublei yaki khandaingot ki samla puli ki balale baha ki Eksamin Hsslc jong usnam aja apusau. Haga program ka bala long ha Friendly Academy Higher Secondary School perdong. Uba asiem lo kubur yaki jing Kiba khambre duna kalat kelenti ke kendo hendai ula ai ka jingero yakni ka jaka puli halo ka jingla banyak khun bat ka jing IT lot ban le bha ula penbenaru ya ka work order ka ba arlak tingkan ka benta ban shna bat penhe ya ki kamera kelas team SRWP na ka benta ahajar apulai ahajar apusau gabusuk jing ya len biang ya ki kamera kelas ya ki biang ya ka tu ya ki no hika di gabusuk tenrei ngisau sarang pan kumbala ban suthu hadu mentah lem dodon kono ke jing kersan ka biang na kaliang jong sorka ni na kaliang jong phi hila ban penyeng ya kene ke school ke higher